Kubor ka Batisi TV. Lawan Rasha P dak Modrina Auto Enterprises, Maulai Nongkwar TSS Road Shillong, ringkat ka 3 Olives Restaurant, M Crown Hotel, Kendaila Shillong, bat ka Orange Nissan Lumso Po Shillong. Wan bantit ya ka Kali Datsun Ready Go Batamai, ka Baskem Bat Biddor. Kehenyo Trip National Youth Front seng keme harengkat ke jing senran lang jong kidkhot ke seng na ribhoy lembat kirang ba snong jong kisnong ke thai nongpo haka arpo nyo terik urisau arjar arpo kila lej ban pensngau haka Deputy Commissioner jong ke ribhoy district bat IT ru da ka dorkas halor ke jing bamyo boarding jong kipat ba haka thai nongpo haka ni ke jing lej ye kendo ye ke Deputy Commissioner ke ribhoy ke kong RM Kurba layalam da Presiden barangba jong ke HNYF sengkme uba GH Karshan Lor kentup ru ya Presiden ke HNYF Northern Region uba Marcus Martin bat kirangba snong nakisnong bahab hakathai nongpo nidap di Sokia ha kanika issue atau bagane ka jinglip like kha ha kitai ge jengi kemakarsan yang iba Karshan Lor mentan bugadai ke disisa agama ka ribo je jengi ha ka babun ke ki generation center kidan hari bhai hari ka like pat ngi yok kina ke jingdu kalau ka khrao ya ka ribo jengi kino sisno jengi jilip ka like ta ki tiar kitar ki gisam ta ki business komunikan mene tinaglia jengi ke sanjuk isokhia ya kam ta ngi sokeman mata ka sing ha ka bang layak ni kedu edisi agdin ke jingdu jengi ya ka memorandum ke jikerpat sai la kular ya ka bensinkhia ya ka kam ban nagaliang jongi ka sejek yang ba sunang ro ngiklai ban ya karsan lam ya ka department ban yarap ya ka kena mansor ini problem ikmilen tiru ba sarkar kan simkhia ya ka isu jinge jeng paiba na bo paiba jinge numat hanu ka jinge hamtam ki si ki por ha ka ba ka exam ka don kumulakon mane nagaliang jongi ka sejek yang ba sunang ngisor berpau ba ka karpar ya ka board ka MSL bahkan simkhia halor kan ya ka jinge paiba hamtam kidon ru kum ketuk sebahagia skim hakaba manta ke basis nam tam ei kidon ki connection re ka bil ki pagyo nanta ki wiru bun ke jing mumpai kena jaga bil ka ra ka jing e ya ki paiba basih ka bil hoj hadin ki jing kendu jangi ki nong ki officer jang department ke jing ki ong ba don ke jing bom su ki kena ki bil se kata di kadau kaba ki le ka ne kam le ki simkhia ya ka jing ai tingna ka la hade kata ka kamdi ke nong rim ka basisa mereka jika tukok hingga di negara yang departmen kamla pembiang kibil ke bor ke biang ki paiba ki bela marsil kabil nama koi kabil pasis koi kabil ke bahe ki bela siu bersil ki kane ke jinglip like kha kata sisa ki negara yang jangi ki senjuk ba sunang ni play ya ke manikarsan lam ya ki kino ki seng ki kamtam ni ka sing le ya bisa la tilang ka seng HNYF ya ke manikarsan lam ya ke isu ki ni karsan ya ke isu bagi community maka departmen ni ke sarkar ki simkhia je paiba naglia ka sinong idang ilam jaga senjik kirang basro bejani rangkat la kajing don lang kirang mo sinong jaga ni kathan lala bani tendu ida DC ka DC collector buat kane kalong sibentan na kajing budin gejini jing tarikam ni betu berai ka bangila de berai ka arpulai terik mantau benai ban budin ya ke jing tha badi jing tepat kajing saka district administration aga bede bat kajing lip kha palat jangan ka boarding elektrik apa kaneka hai nokpo ko jungi te kalong very constructive ka jungi kran ka desi hai kidon ki benta tiba maka kamla ban rain re kadon ka jing ai jingut kadon ka jing persang jang ka bon ya kran bat ki bos serta bat kebut te nakaliang jingi na pampau ka bangila tho ki memorandum ba kum ka desi kum ka district administrator ka bala ban persang ban intervene ki kebot bat ya kijingkan kam jangan ka jing ko jangka electricity lakular ban la kata ko ka tola te ha ka bede pat bat ka jinglong jingman borok ko jang dong riboy bede ka electricity amla kan pun pau ya ka jing subenyau i ha bengi kran sepang ka electricity supply kadangi khanya ka southwest ka hills ka west ka hills ka Janja Hills district ka east ka west baru kini lebih kain kene ke power generation ke dari ribuai ke bahaya tam ke southwest ke sales ke west ke sales baru ke west anam dan ke power generation kisim baik na yes ke sales ke live enta jong ke umiam ke dari ke jong ke ribuai ke Janja Hills so meniti kadon ke power generation kini di news dan ke kali staff project
Kaliska project kanamla ban panda buat tangnya ka Amlaram subdivision road. Kadon ka wa tudu hangti ko Saipung block bat ka Lasken block ka west bat ka north ka Saipung bat ka Lasken block kataro kamha ka misel ka ka nepol. Pengi susu saya baki bubun he ka boarding electric bat ka yes ka sales ro apo lum jing sai ki jet hinadam. Kadam galong lai pawa ka de banta ji bari bhai bat ni susu baka power generation yudon rew tele menta. Ka stage 1, stage 2, stage 3 jong kerdem kulai borok lai tele kadai ke jongi ka borwa ke bawan nadam ka power station kadai ka jong kari buhai habor ni hat ngedon ka all tru project ka new tru project ngilong rew tele ka babuntam ngano mikran ni ka Garo Hills nam tip andre yes borok ka kasijintia ka bahek tam ka generation power generation kadai kari buhai andre kata kar kom perkhat jongi kalong ma ka jinglip light tam ka bejur ro kadai kari buhai pat bani ki distrik kadai karukom perkhat kadai karukom sule trekam jong department kawan rakyat ka jing cengai karukom perkhat na kata misna ba kadon ka negligence kadon ka jing uroi ka jing nyubeng ka jing ibeng yengi kinong susnong kum bangalakran manakane bangi kinong susnong hapori buhai teng ni sa sim kabu ka jing long sisur ka jing long sida namar ba ngim juela persa ino inoro ngim dai kibro ki berjalan sino inoro te kisim kabu ya ka jing long sisur ka jing long sida ka jing namar ngim junang manang te kane kare kasin ka ba bat ka dising nilai ekran ni kita jing te lada ini ki bor ki bangingi kendo kim sim maka dai ka kam ka khia ka badan kam te ngin sapun banabyang te kiwi pat kilat ki bakam ba nang penting kena ba ka rukom sam boarding ka de banlong ka berhenti ka de banlong karengkat ka de ban long siriang yengi kinong sunong tentang ko dong de boy bat kini ki commercial area ki bangila ban man kasni te nga pampau susu ka jing so benyau manta lapra nyau benai ki kena school ki dan deng ka jing bom tikni kena ka kat ka puli dang le ladap je ba ka sarkar ka pembena ko kane ki subnai sidang ka exam ngam tharai ba ki kena school lan ki kini ki paken la ban thang memeti sa man kamit ban krepat kalau ka jing share bukra tembe tangi kena school wat kino hikar ki ha banai correction klam like kumno kin trekam tang memeti kinom la banai correction wat la ki ong makna banai ya ka assignment da ka online ru onre ki krepat ki dan kam klam like kumno kin krepat te tang na memeti ngino kunti bat nginam tharai ba kin la ban pandai pi kos ki jingki na kam taka exam ka babha ka jingki temdai tangi kena students temdai tangi nangkai wat ki business community berokai baro ki dukan klam like bat bang bat dukan klam like onam la ban terkam kinam la ban ron business ki bor sensar di distrik lane ki nong nikmat jong boro ka nang ribhai ki dai ban sim ba kane ka dai ka proyek ki mata dalam da komta kamut wat nomong ingi bang yai tam nomong ingi bang yai lai min le ta ko pat kalenti ka ba kham LSC